Parlok barok, donginya pai menta syapang weu riu krau jong ajak ben riu kasih ke jongi. Baru lang ru briu, ubam pad jumat meno, ia ke namram ha ke jing yele ke jong u. Ban ngangai na pedeng jong pitip ha syapang jong u. Ia ke bangin jukat it, ye hopping stone, lengdok. Donginya pai lingkot menta, syapang ke jing ke jong uba hopping stone, lengdok. Laka ye uba hopping stone lengdo aga kat santarik ubenai match kat kandai spa arp kandai. Hakishnong Maukelei West Khasi Hills District. But udairu ukun jong iba hajur lengdo. Menba ladan hendrus nem karta. Uba hopping stone ulamat la no but umyo isu Henry la sumari uda kita wai kan bat. But ulala pat banyo I anda uladap shipos nem ka karta ga jong u. Ula penlut ia kapor jinglong kena jeng ukum ukna ap masih. Bat ulong ru kena ubah pena haka tain snat. Bat tau ia kismuk. Ia kaba ula di berkamai pisa. Ban kersham school dalade yalade. Haka por bu ula syong class 5. Hapar yong ME school. Ula long ru unong hikai school step. Hanong light LP school. Haka senem kat kendai spa sop kendai. Ula one school no syashilong. Hapok government high school. But lapendap ia ka ISC na St. Anthony's College Shillong. Habau lapendap ia ka jingpule na Shillong. Ulalit paino Shilashnong. Banseng ia ka school. Kabau ai ka teng Senior Basic School. Halau Burton. But luatreiru kum voluntary teachers Hamokolei LP School. Ka jing sedang jong ka jingya lenti jong u. Kum unong yalam kadai nadu ka senam. Kat kandai spa san poar. Ha ka bagi student Hashilong hapok ka jingalam jong u. Ringkat berki waper ki samla kasi. Kila kershan ye ka jingya ki jong ka kasi national dorba. Namar ba upar sya ya saungut ki MDC ki bamdai ki riulum. Ki bala syuna minit da ulat ke jela. Ula lek ban khang lenti pat la ki parlok ye ki MDC ki bamut ban lek bam smai hapok dinam hoi. Uperi English u deputy commissioner ula phakem ya u ringkat ki parlok. Bat kila syasat Hashilong jir. Habau deputy commissioner ulakot ban ya keren ya u. Bat ula terwa ya kicing kwa ban peteng ya kicing ya ki lane bo unjet daga bayale mukat duma haying kisyari. Ban ma u bat kiparlok kila jet ban yale ya kamukat duma. Namarkat kum kaan kedai ban jet upat ba ya ginong mi kmat syaka autonomous district council. Kum tak kila job ha kicing yale mukat duma bat lese kene kedai kasin ban kong. Bala penteri kam ya ka constitution Hari India hakari kasi bat jantia. Ulalong unong tray ubashit ram bandawa hill state nadu usnam khandai spa san posau. Hapo aga jingalam ka Eastern India Tribal Union. Barahag snam khandai spa san ponyo. Ka Eastern Tribal Union kala terwa yu ba hopping stone lengdo kum uwei niki kertong. Banyale aga MDC election na krem constituency. Bat ula job dan buram bat ula job nyausin kum MDC. Bat shiphosin kum MLA. Ula long ru unong mi khmat pai ba na ru usnam khat khandai spa nru poar. Klemmat watang shisin ru haga jing syaram na du ba usdang banjeng haga jing yele election. Ula job ru kum MP house nam khat khandai spa nyo. Bat ula bad ru kum CEM na du kasnam khat khandai spa proposal hadu prap khandai. Bat haga por ba ula bad kum executive member in charge of primary education. Ula pli khat praspa tali ki school ki LP school hakeleng kari kasi bat jantia. Ki kam ki bakong san ba ula le ban persyang ban yale ban yata ya gari bat kejat ban riu kilong ki babon kindat dak ini ngin kin mau. Kilong ban wanra biang ya ndru pa atli ki snong nakaraj nong mensa khat sau tali ki snong haka hima nong wa arp sau tali ki snong haka block 2 area bat khat sau tali ki snong haboda Chachal Hills Kibala poi sya asam hakapor jangka soka pareng. Ngimla ban klet ru ya ka isu halangpi kaba umai ulong uwei ni kiba persyajur ya ka soka asam hakaba ka kurup ya ki jaka jangka Meghalaya. Kawai kaba umai uju yai kren hadin balayo ya ka jela bapura. Kedai ban pihak no ya kataka join kadri jangka Meghalaya bat ka asam. Umai ulang long ru ubriu ba yele persya hadu kata-kata Haka baula syasin kumuta uba khat RA. Namar ka jingdawa jong u kala pendam no ye ka paragraph khat RA jong ka sik chadel jong ka constitution jong kari India.
Nadu usnam khat khandai spa san punyau hadu usnam khat khandai spa khandai puar. Ula persya yaka Assam Electricity Board kabalamut ban koloni ki jaka hakari khasi ke jongi. Kum katem kinshi, benter, tem langyong, tem rambrai, kenrot, barki, kenshi, rangshkan, soyong ban melim. Dai uba hopping stone ubala pelaj yaki khasau shnong ha maumi naga jingsha khnyot ben kin nongrap ha urash mewal ganka babu kherdap arpu prasnam haka surak berapeni ulayang persyaru ya ga jingmut ban bu kut sipai BSF hawa ijel bat hamauli ba West Khasi Hills haus nam khat khandai spa reply ula persya ya ga Indian Air Force ban kurup jaka haulum shilong bat kumjuru ban pandai radar haga lau kentang wat ula persyang kumu EM ban nom sya dalile ya ki sipai ban buhai jaka halau kentang Henry uklam yo jingkar shan satya na kano ka kanhon la ne kaliang jongki ne ki jaj benriu khasi ki kam ki ba umai hopping ulale burula persya teng e kalong ya ki company ki banabar ki ba mot ban wan klong ya kaksia halang yong ban moplang bat ki wei ki jaka jonggari khasi kumju ka isu ka baktik e ya ga jingmot jing perkhat jong u kalang ka jingti ya u uranium hai ka bala sedang nadu kesnam khat kandai spa san pusan hang ne hakari khasi jantia ke jongi haus nam khat khandai spa khandai puar la sedang ya ke jingi ki pat ba ban persya ya kata ka AMD Atomics Mineral Division hadam yasiat banam sya da lele ru ban klong ya u uranium ki kintin ban pensa jingkan mau ya uni uriu krau kalong hakabau persya ya ke jingtmu ban klong ya uranium uang lada pi klong ya u uranium de ban klong shwa ya ki dot jam nagamet ke jonga ong uni uriu krau ka jai benriu khasi umait ulalong ru wei nagi nong yaki jongka Hill State bashir rehamba nadu khat khandai spa san pho dei hakane ke jing yaki kepala yaki persya daka bara yaki lama yong daka ba perta artat no Hill State no rest kene ke jing yaki kelalong ke jing yaki ke barat ba jong uni uriu krau ka jai benriu ka jing dawa ka khasi jantia ka dei kamat ke bau mai ula produk nadu kesenam khat khandai spa khandai pupra ringkat baru clifford ar marat unang yalam jong ka GNC narilum garo katai ke jing trang jong umai kalong ban yaklat lok daka basuk barki garo kalong ba baro alyang kin senshar hi dalade yalade ban suk kalong din mandin hakilat yo kam yo jam bat hakiwei perkilat ban kiu kum gajat benriu khasi jantia kaneru kadai ka wei kamat ke bau mai yo ijngai bat udah terang bahkan urlang hadu menta mene uba hopping stone kum ubriu uba jam amsim ladan keno ke jing syaram ha ka weiru ke jing ele hanrai dei tang ke jing yam ka bala keni kenthan no ya ke jing job na ka kti ke jong u penban wat la ka jing yap ka keni kenthan no ya ke jing job na ka kti ke jong u hanrai kanam bat ka buram ka kertang ke jong u kamsim la yap setia ha ka jai benriu khasi ke jongi umait hopping stone tang ba ulang unong yalam haka sensyar kadar haka imlang salang henry ulang ru unong yalam but unong kitin siem na ka benta ke kam ke jong belai haka ba ulang ru teman basan haka balang presbyterian mau kelai kumta dei ha September 8 tarik ar haja khatsan haka karta ba prapun riusnam umait ulah klat no na ka ne ka berthai Hanegrim Hospital Shillong ki parlok ba Banyakren syapang ki kam ki bakrau baki bajrong ki jong mai hopping stone kim syam lakut tangkat ni regi ni gelong tang ki jing produk ki bakhindiat na ka jing em ka jong u la ban ong kin long tang shi pawa na ka shi kilo ki ba mau kum ubri u bakrau u yai lenti tengah kermen ka ni ka jing thu leng ba ka ni ka jing em ka jong mai kan ai min sim yanga ba di phi bat kan pen kan mau ru ya u riu krau jong ga jat ben riu ba ngim dei ban klet te parlok ba ngin sai sempan haka wipat kapor kublai shibon